Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, West Khasi Hills District, haka khatan reu tarik upanai naitung arajar arpuai, kala her syakitain langpi bat tinghor, kibadai ki shnong kapot bat kejela Asam, naka benta ban let ye kendo kerpang kis ki sardar, ki bakrau batri jong ki artli ki hima, kibadan hagatai katain, kata ka hima nong mensau ship bat ka hima jerngam sardarship. Hagani kasngi nakal yang jong ka seng kalayo ladru ban ya peleu jingut bat ki bor penyat hima jong ki tei ki artli ki hima hagabaya day bat upod usam lem bat ki kot kisla jong ki shnong ki badan hapedeng ka jingya ka japot hapedeng jong ka jilla Meghalaya bat ka Assam. Haka jingya kendo bat ki bor hima bat sardar ka seng kalayo jingtip banakal yang jong ka sorkar lengba ki BDO jong ka nongstoin CNRD block kila aida ka jingtho haga bayade bat ki shnong ki badan hakapot katba u BDO jong ka Martian Road CNRD block ula shupha da ka ktin bakin penbiang ya ki kot kisla ne ki kenja dulir kumjuru nakal yang jong ka KHADC kalaptha kumjo. Uba Kerry Oscar Kharmuti, unong aiktin jong ke FKJ GP West Khasi Hills District, haba kren shikilat pathai khubor ulaong, baga jilla Meghalaya kan sarakhe ya ka jingdap sunpost nem ya ka jingyo jilla bapura, hanrei ka seng ka sngosi bahado menta ka jilla kampat don ya upod usam uba biang, bad kane ka penparu baga sorkar ka kainsting shabapalat ya upod usam. Shusho uba Kharmuti ulo ongru baka seng ka penremjur ya ka jingkren jong Himanta Biswa Sarma ubadai menteri rang ba jong ka jilla Assam bau kenno baka jilla Meghalaya ka lek kentur pot syaka jilla Assam. Kumta nagalyang jong ka seng ka ajing mut ya ka KHADC kum ka nong pet nong da ya ki bors bor sardar baki shnong ki thao ban lum ban lang kerke ya ki nong senshar lakalong han nong ston lane Martian Road ne hangno ban tip ya ka long kaman ya ki jaka hakithan kapot bat ka jilla Assam. Hadir baka disrosel gor yang akan manong mensau dia kabayari baka hima kadin sinsar yang muslim mentala sausnem nangkaliang jungi su bangin ba ngim pakai rekam kadin rekam jungi kalong kumi lada suong chis hisnam milayo kan aisana mila skul sunan nyaka put cari hisnam kabayari But labun mentagi bala ada register tentang ini ada hak responsible. Hakabaja deh pada register meminta nilai biasa maka dia yang pada dangi dia sisnam lo. Dah kalau pentingna asnam lo pentingna. Pambang nilai ya testi nagi garo layo waktu ini nagi hasil lela yang seperti itu. Sekalian, yang kau banyak tu kalau pun family iman nampak prinsip kami ai di sisa tapi kalau ba om bangin sukam yo put no susar la ne yo hima andai baro kiti markha yo hima no salu la saki bagian ka de sisa kan so tadamut ba ujurnam urensi nonglam ramrai batno arti ba hapu put yo no salu mati gra saki ba kata saki ta affidavit sunan bantuan ya kan mana so. Di hakabaya di bat kajinya keren jong mahanta bat kini GP jongi bahag baku tanggo. Laya tu batnya benin haka sintoling tayo baladep ngar madonlang uwa ban panjingmut nanyi dengan om kumni kahima nung mensau kadon handu kendai kum akum uput usam kakum kamak jong kahima mensau aku akannya tu yaki bana do mosika sadu ugit na ugit sadu kri but ter jawa kri soigang sadu kaputra terus untuk nangni pade nangni na terwas nki semi nki na nki ka wat stai ka sa tersu na nangki na lejedubi nangta na lejedubi nangta but ya ka wat tersu sadu perputra kata kadai kamak terbaik jong
muslim nong musa tege jin tumu jongi mentah lala long bala kamu ba katum umat uput usam jongkan hima ni hab banyak tege jin ko ajong pi nga thrai ba ka je uput usam jongkari khasi nadot ba ni u thau jongki wala bu lasa ban ben im yang ni jaj budul khasi bataro na thrai habes hawa kini na kalian jongki bisa ki khasi bat ki karo kini disikse khasi jaj budul jongi kumut pa hangno ki jaj budul khasi karo kadai bantuan kita siap pengen hapai ikat kum di dulir ke jong muslim hanrai na kalian jong ka asam om dan dulir in man maki berkilapat dak sarkare kita ada hanrai kami kaya jong ni pada tinjau yak sesuatu lada om kum ta kolong ba kapten sno tenar yang ni kendiat mamarba ni laban penio kia kini kita dulir jong ba ikasi berkala larang imma asyuk panjat kat kun kama ndai kini kijai bulu kijai bulu khasi bakaro ndai pan lagun no kun ni dia panjat marbani rasul biru rengkat ta nangaliang jongi kum gihima kumbala pan nega skosil nega sigurmen man agede berki kot kisla bat ke jongka sokal ekliang nangaliang jongi kum gihima jernam ni dan kikot kisla nanut kisnam sapu terter ka sengep ki GGP ru ka Jokopor ka Kentu ya ka Khasi Hills Autonomous District Council ka badi ka Nongpet ka Nong Sumar ya ka Kendau ka Siap ka Nongpet ka Nong Sumar ya ki Khun ki Hajar ki badon hang ni ngingiti bangide ki 6 schedule apo ka Jingpet apo jing sensiar jung ki SIM ki hap apo ka Jingpet jung ka District Council bakan simkhia ya kan ni om bakan susngap jar handre bakan simkhia bat bakan lei hakabaya day bat kani ka phang ka banging ya kenduk menta banlum banlang no ya kini kirang ba snong ya ki SIM ki serdar ki menteri ban ya keren bat ban ya penbahai ka la kadai hanong ston la kadai ha mau thungkut ha mau sunrut lani hangno ru ka district council ka seng ka sngo ya ka ban kentu ka district council bakan le no khamkloi hakabaya day kani ka phang kani ka sengi hakabangi wan seni salampi ka badi ka headquarter jongka himanong mensau bani kendu ya ki SIM you acting SIM rengkat bad ki menteri ki sekretari jongka hima baro bani peliu jengmut bani keren hakabaya day bad kini ki jinja ki bangi yo i minta kum bakalong kumangitip nilai i ba kadon ka jingya kentun put ka jingya keni ka jingya kenok markeliang ka jingya kenok na kaliang jongka Asam baga Meghalaya kala kentun put saka jaka ka jongki ti ni na kaliang jongka seng ila wan ka ni sengi ka bani kendu hi markhmat bat mendin ka sengi ru ka khatsan tarik u bena Julai ila hiar saka snong tinghor ya ka bangin lej bani kendu ya u sordar o ya usiem jongka userdar jongka jerngam serdarship bat hang tur ngilayo ya ka bani peliu jengmut sibun ka baya dei ka ikai bat kam hima khamtam ya ki snong di badon kaput bat jelam Meghalaya te hakani ka jingi kendu ka jongi ngilayo ya ka bani peliu jengmut ngilayo ru ya ka ikai ka ba aimen sim yang ni ka bangi ngitip bakini ki hima hi borok ki badon hang ni hapo ka West Khasi Hills jongi ki don artli ki hima lightly ki serdarship kata kalong ka hima Rambrai bat ka hima Nong Mensau bat ki serdarship kalong ka Nonglang serdarship ka Jerngam serdarship bat ka Riangsi serdarship baki Labyang ya ki kot kisla ki jongki ki pata ki dulir ki jongki ki babyang ki ban pensisya ki ban penskem bakini ki sinong ki badon hapo kini ki kaput ki hima badon kaput ki dei hapo ka hima Khasi ka jongi kum ka seng hi ngidap ka ikai ka jing snosi bat ka penlingo yangi ka pensaknut yangi kum ginong song sinong ka ni ka jela baka jela kan sarki ke jing dap san pusnem ya ke jing yo jela bapura ka jongka hendrei ka penlingo yangi om tangkum ya ka seng hendrei wat ya ki pajba hi boro ko wi badon ka jela Meghalaya kalong ba uput usam ngimpat biang hadu menta ka jinggeli menta kami hakini ki san pusnem ki sarkar ki baladep bat kani ka sarkar ka bamenta ki le yu hakaban penbet hakabaya dei begini ki put usam atu ki susyong lani kani kala pandai ka pen i ba kim patiau kisngo tenat ban susyong haka jingsuk kisngo tenat ban susyong haka taka jakas singan ke jongki klem da perkhat su
ya ki snong pat ki badon hagini ki khap borda kadi ke ba ni kum ka jat ban riu ke khasi ke jongi ni kum ki seng bhalang ni bu ke jengkeli hagini ke sengi hakmat jong ke sarkar kai ke penlong ke sarkar bahadin daki phosnem la jangdap san phosnem mentadang tang haki lai tayo ke sarkar kadang pha daka jingtho seki video badon hanong ston CNRD block bat kumju video badon ha motion road CNRD block ban ai ya ki jingtip hak bayade bet kisnong di badon hakaput barok kita gisnem ke baja ke penlong ya ki baki kinyo tiak lengai kani kala de gapor ba om shu tang mengi ki pajba om shu tang mengi ki seng hendrei ki briu ki badon hakabor ki briu ki babat ya ka an bakin penbet no ikani mardor lem gumta kan wanra ya ke ka jing ngausi ni kentu bat ni dawaru na ka sarkar bahkan le no kham kloi hakabaya dei bat kani khnang bakum gitu gijingja kinomuan ja su bat kan wanra ru ya ka jing song suk song sngan hakini ki artli gijela kaseng ka juk por ka penrem ru ya ka jing kren jong menteri rangba badon burom jong ka jela asam Himanta Biswa Sarma hakabau ong ba ni ga Meghalaya ngila kentur put laning ngila tamput no ya ka jaka jong ka jela asam ni penrem ya kata de namar balai habang ngila i mentangi yo i daka jengwan jurip jongi rengkat bat ki rong ba ngila lap ba kikot kisla ki dulir hakabaya dei gini kisnong gi badon kapot ki biang lut baro kumnu ki gidang nut ya kaban keno ini kawai ka jing keliru ngi bu akhamat jong ka sarkar balai ka sarkar Meghalaya ka sngap jar halor kani ka jing keno kala dei ban jubab i lakalong sikentien arkentien lakalong ban ong hoot ni em lakalong ban lem nuru kala dei ya ka sarkar Asam menta ya ka sarkar Meghalaya menta bakan jubab ya ka sarkar Asam halor ka jing keno ka jongka hendrei ka jing sngap jar ka jongka ka penrit mensim ya ki khun snong ya ki khun ki hajar jong ki hima jong ki serdarship ki badon hakeleng jong ka ni kaput bat ka jela Asam tekum ka sengru ka juk por ni aimen sim ni kener ka ketiga mon ka ketiga diang ya ki sim ya ki acting sim ya ki serdar bat ki rangba ki menteri ki rangba snong ki badon hakini ki kaput ban om pendem ban om ban syarem no ani ban supriang ya kata ka jing syarem hendrei ban yeng ban yale ban yada ya ka kendau ka siap lada mangi mentang imla ya ka ban yeng ban yada lada ngi mentang imla ya ka ban yeng ya ka bangin yale persya ban yada ya ka kendau ka siap kan om Muslim kan jela Asam kan koi hadu hanong stoi tanggani ka wei ka bangi ai ka bangi kenturu ya ka district council hakaba kan lumno ya ki sim ya ki serdar ya ki rangba snong jong gini ki snong jong gini ki hima ki badon hakani ka than kaput banya keren banya phliu jungmut bat banya perkhat ka ai ka solution ka babhatam hakaba ngi nyele ya ka bangin la banya da ya ka khendau ka siap ni kum ka seng ngindon hasenda lakadai ke sarkar lakadai ke district council lakadai ki sim lakadai ki serdar lakadai ki rangba snong lakadai batnu ru ngingin don senda hak banyale persyak lang hakum ka kani